Nagadu Darshan Kendra Shillong Sishisian Patni Padang Snowbai P. Shakanekatup Kubor Jongi Mantaka Janmian. Hashwabing in Yaki Kubor Gibabania, Kiniki Longkimat, Gibakongsan. Kenjo Palat Ark Lurmut Kibayo Yakajingpang COVID-19 Hakari, Penpoi A Sorkar Katan Rio Point Sun South Lur Injection, Shakizalaba Union Territory. Kiyo kajingdan kibayo ya kajingpang COVID-19 hamighalia saka laispa lai kukundai ngut kabadai kababon tam hakashisni klatno sa hanriungut kiyo kajingyap saka shispa kapusan ngut ka lockdown kandai kasen jam kabakhaddo buat perkheng di pajba eki kendon ang kasorkar Meghalaya Bat perkheng ki bor penyat district Hajawai la penjari ya ki jing mana hakiyo ki hat namar ka jing perkheng ya ki kendon banyada na ka jing pang COVID-19 Nginye pet menta ya ki khubor ki babnya Kidon baro palat ar klor ngot ki bayo ya ka jing pang COVID-19 hakari hakaba palat san phau lak ngot ki layo kem ya ka ni ka jing pang tang hakikat san sngi Kajing don jong kibayo yakani kajing pang hakari bro kawai kalakot saka arklur arlak prapu hajar praspa lai pulai ngot haba khain lang bat ki lai lak sanpu nyau hajar arspa arpukundai ngot kibayo thmai hakashisngi kat ba kajing ya breu pat kalapoi saka arlak arpu hajar sauspa prangot lembat kajing klat no jong ki lai hajar sauspa saupukundai ngot kat kum kajing ya thu katanar ka koi ka khia jong ka sorkat pedeng menta kasngi Hakaway pat kaliang ka sorkar India hado menta kala sam komba khan real point san saw klortalik injection banyada na kajing pang COVID-19 shaki jala bat union territory klem da khendor haba phai shaka jala Meghalaya kidon laispa lai pukundai ngot kibayo thmaya kani kajing pang kabalong kababon tam hakashisngi da kajing khlat no chaki hinrew ngot hanen kasngi kajing yap kibreu nakani kajing pang kala long shispa phrapusan ngot Wat haba kajing pang COVID-19 kala nang jur hasor Shillong ka sorkar Meghalaya ka sngaw baka lockdown kandai ka sen jam ka bakhat do ban shem na ka banta ban yada na kajing saphriang jong kani kajing pang haba pan pau ya kane usumbot menteri rangba iba preston tan song ilaya thu ba ki bor ki badai pet ki la bishar sani ya kajing long jing man la kasngi hadien bala pentrai kam ya ki kendon containment measure na do ka shitarik banta ujemang Habakali halor kajing sngogi patba yakani ka containment measure usambot menteri rangba ulaong bagi patba ki babon ki priang yakane lait no tang hakikat tu kat ne ki jingjia We are meeting on daily basis and we are monitoring 24/7 about the search, the position, the situation that we have. We don't go for lockdown. Or request to all the concerned citizens of the state, you need to also take your own responsibility. You don't have to be forced by the government to take action. I think action needs to be taken by the individual. Hadian bala sakhi ya kajing nang kieu kajing pang COVID-19 ha Shillong ka sorkar kala hukum ya ki trai dukan ban khang no ya ki dukan chongki ha kapor nyau beje janmet nado menta kasngi hawa pentep ya kane hadian bala kot kajing ya lang hanen kasngi usumbot menteri rangba iba preston tan song ilaong ba kajing ya lang kala rairu ban penjari ya ka curfew ha Shillong nado kapor phra beje men miet hado san beje men step ka sorkar kalara beki office sorkar ken khangno hakapor sauchiteng janmet iba preston nila pentep sho baya ka jing led on tap lani on thang yaki bakla na ka jing pang COVID-19 lani ne ki wei pat ki daw on sha hado kapor arbaje janmet man la ka sngi yakane ka hukum on pentrai kamno mardor habro ka wei ka jala Crisis. See, I think you know well the system that we have in place here in the state. We do have different religious group where they do have their separate burial space. Be it Christian, be it non-Christian, and be it Saint Khasi, they do have a separate space.
So these practices will continue as it is. Dispose of the dead bodies now on, from now on, will be allowed only up to 2 o'clock in the afternoon. Halor ki kai phot balayo lum na kaleng ka jala halor ka jing bom khan snap jong ki pat ba yaki kan don ban yada na ki jing ma jong ka jing pang COVID-19 ka jing long jing man pat ha ka yo paltan bazar pat kalapan i ya ka jing shim khia ha ka ba ye dei bat ka ni ki nong the nong pet ki balai siu le tada na ka ni ka yo ki pen i ba ki bot par kheng ba yaki kan don ban yada na ka jing pang kum bala hukum da ka deputy commissioner wat lada ki nong dia ki mar ki bom la ban e slam ki lapan pau ya ka jing sngo khu slai ba kem la ban dia ki mar jong ki hanrai ki sngo comment pat ba ki breu ki ba wan the jing the hakarukom ka ba isngan ka jing bo ran ti ki kan don ha ki jaka yo kan yarap sibon e ha ka jing ya kon persha e ka ni ka jing pang lapan pau ki nong dia दुकान सामान पूरा आ रहा है सामान में कोई अभी कमी नहीं है जितना सामान आना चाहिए हम लोग का सप्लाई सारा पूरा प्रॉपर है बस खाली कस्टमर का थोड़ा फ्लो कम है वो तो कोविड का वजह से हो गई दिक्कत अभी हम लोग का ही है सबको ध्यान से रहना है कुछ बात नहीं है एकदम पीसफुली चल रहा है कोई भी किस्म की मारामारी नहीं है कोई किस्म का पैनिक नहीं है अपने हिसाब से आ रहे हैं धीरे धीरे आ रहे हैं हम लोग भी सोशल डिस्टेंसिंग के हिसाब से एक कस्टमर आ रहा है उसको एंटरटेन करके फिर उनको बाहर निकाल के फिर दूसरे को बुला रहे हैं 8 से 8-9 बजे तक हम लोग ऐसे बैठे थे लेकिन अब 12-1 बजे बाद भी कस्टमर आने लगा थोड़ा आने लगा उसका हम लोग प्रोटोकॉल करके उसको कस्टमर को सामान दे रहे हैं जो भी गाइडेंस है वो पूरा करके प्रोटोकॉल करके हम लोग सामान दे रहे हैं Shisngi hadian ka jing sakhi ya ki bontli ki jing ja penkhen ya ki kan don ban yada na ka jing pang COVID-19 ki bor panya district hne ka sngi ke lanang perkheng su ya ki kan don ha jowai bat ki jaka ki ba marjan lakham pen klan su ya ka jing pahara hagi khardop rong ha jowai ha ki jaka yo tang khandia tli ki dukan la sha ban ple kat kom ka hukum jo ki bor panya district pat layo i tang khandia ngot ki nong le thiet le pet lanang perkheng ru ki kan don balabu hayau thumme ka yau bala panya da ka JHADC ka badon halat thlabo na ka daw ka jing pen khenye ki kan don yada na ka jing pang COVID-19 haka wei pat ka liang ka Jowai Presbyterian Church Market Management Committee kala rai ban khang shwa ya ka yau ka badon hayau chi ap ha Jowai haka nyau tarik mentau banai na ka daw ka jing bom la jong ki pat ba ban bot ya ki kan don ka jing kêu ko ba man la ka sngi ha ka jing bon ki ba yo ya ka jing pang COVID-19 bat ka jing yap na ka kala lam she ka jing khang dam ha baro ko wei ka perthei ka jing sa pen karpang bat ki jing perkheng house nem 8000 ar phau ka jing pen trai kam ya ka jing sa pen karpang ya la de da ka sarkar jala ki snong ki thau bada ka tanat ka ko ka khia ha ki than ba pher kala long kalenti ban penduna ya ka jing ya bet ya ka ne ka jing pang bat ki wei de ki ja jing pang ki ba ya so bat ka House nem 8000 ar phau ka jing long jing man jong ka snong lao so ton ka long ka ba kham pher la ya thu orang ba snong iba lor shai shla min cham snem gitu ki ba yo ya ka jing pang COVID-19 na snong ki jiat ban sa pan kar pang la de hala ki yeng ki sem khnang ba kin la ban ye don lang ban la ki ba hayeng ha sem ha ka por ba ki sem jing e Henry hau neu snem oba menta ha ka jing wan ka ba arsian jo ka ni ka jing pang ka ba pen i ya ka jing ya bet ka ba khamsted pat kum ka lat pan pen thikna ba ki wei pat ki khot jong ka long yeng kin om ya bet ka bor snong ka la pen khre da ka jaka ban sa pen kar pang khnang ban ya da na ka jing pur stat jong ka ni ka jing pang ka ni kan ya rap shibon ban pen sting ya ka jing ket jo ka trat ka kot ka khia namar kan ya rap ban pen thikna batang khndiat ngot kin don kam ya ka jing sha sumar ha ki hospital Setundu kelanang kio, nang ia buat mengenai ketua ngihap ia pikiri mengi ke komiti senam kenang manglat nama tagi kio. Mentapan nganya pet ya ke jing long jing man jong ke sun beneng. Ka jing shet jing kreat ke sun beneng ha Shillong kalong arpau point iwe la khat lai point khandai degree Celsius. Ka jing ngam ka hau kalong khandai pun riu nakashispa aman step pat nyopupra nakashispa janmiet. Ka jing hap slap mentagasngi kalong 0.r millimeter. Kandon ka jing hap slap hakikat tu ka ni ki benta ha Shillong bat hakijaka ki ba marjan.
Paralog ni pen kan mau ya phi bayakan ka khubor jongi phila ro ban page live haka YouTube page jong ka DD News Shillong. Ya kan ne phila ban page ro nalor ka ba POE ha ki television. Phila ro ban le chaka YouTube channel jong ka DD News Shillong nakabanta ki khubor ki ba man lagasngi. Hashwa bingin penkot ya kan ka khubor jongi mentaka jan met nganya page biang sasisian ya kimat ki ba kongsan. Kenjo apalat ar klur ngot ki bayo ya ke jingpang COVID-19 hakari penpoi ke sorkar khat riu point san sau klur ki injection jaki jela bat union territory kiyo ke jingdon ki bayo ya ke jingpang COVID-19 hamikhalia chaka laispa lai pukundai ngot kabadai ka bon tam hakasisni klat no asa riu ngot kiyo ke jingyap chaka sispa kapusan ngot ka lockdown kan dei ka sian jam ka bakhat do buat perkheng ki pai ba ki kendon ong ka sorkar Meghalaya bat perkheng ki buat penyat district ha Jowai la penjari ya ki jing mana ha ki yau ki hat namar ka jing perkheng ya ki kendon COVID-19 te paralok ka tungi la poi shaka bakot jang ka thup khubor jongi menta ka janmit tungin kan mau ba ka jingpang COVID-19 kala nang por state ba kala nang jur tungin kan mau bangin deng tikna ya ka mas ban penya jenga iwei na iwei pat bat ban sat ba ya la kikti te hado bangin shem biang bat phi la shai ka sngi ha ka jo ka por khub la ye phi baro